Ngini pek ke gospel jong Lukas. Habu Ukraine Jepang ke jing jinjar bokraw. Ke babel kesi jingi ke ong ke jing jinjar ba. Habu Lukas Ukraine Jepang ke jing jinjar ba. Uklem kren Jepang ke jing jinjar ba ke bansa lap ya ke pertei haka ya ke bansawan. Ukraine kerpang Jepang ke jing jinjar jong ke Jerusalem ke bansa lap ya ke kerpang na ke benta ke Jerusalem. Ngin pule ya ke gospel Lukas kumbo kalong. Ngin ya pek Matius baru Markus. Ngin pek tang na ke gospel jong Lukas. Ke gospel Lukas nong ba arpway. Ke dekot ke pesan ter ti menbaladon ki ba ye kren Jepang ke daga tempel kumno balapan internet ya ka de ki mau ki ba bhabar ke jing aingo ublay. Kene ke tempel ka ba ki kren kedai Jepang ke tempel ka ba don ha Jerusalem. Kedai ke tempel ha Jerusalem. Kiro ye kene ke tempel don ki beri ke kiro ka khmar Jesu. Pada Jesu jawab kumne. Uloong ye kine ki ero ki ba pikmi ki sngi kinja haka ba on eno hangne yo mau haloru mau yo ban penhap no kemut kan so wan ke jing penjot ye kene ke tempel ba ke jing penjot ye ka kalong kan kumne ba umau unum syong haloru we umau kemut kade ke jing jot ke ba thiam wat we ru mau unum syong haloru mau kade ke jing penjot ke ba madan blind. So, ti kila keliu kidong kunong hikai. Hato lano kini ki ek ero kin long. Baka dak kabakumno kan long. Haban sa long kini ki ek ero. Kadak kabakumno kan long. Haswa bakini ki ek baka jimpen jot ye ka tempel. Haswa jong kini ki jimpen jot ye ka tempel. Kabakumno kadak kan long. Uli thopol ong to sumar ba onom syukori pi na babon kinwan na kerteng jonga kida ong mga kris pat kata ka ayom kalajan walaj bot na din jengki ti haba pin yo sngo Jepang gitma bat ki jingki wen pi wat shifting na ba ka day ki ne ki ban Joshua hanre kita ka bakut kam long kumne ro nda kum taul ong haki ka judge menriu kan yang yele bat ka judge menriu ka himaro bat ka hima ki jing khnyo jumai ki bajur kin longro bar hasibon ki jaka ki nemsniu bat ki jing yap themro bat kin longro ki ki bashir khai bat ki dak bakhraro nabneng hanrai shwai ki ni ki baro kin kemi pi bat kin penjot kin pensitom ro ipi kira aino ipi ki synagogue bat ki yeng bandi kira like lamro ipi hak khmat kis bat ki nong sunshar na ka banta ka kerteng junga rekan penjalat ipi ya ka ban long ka jing ya pla na margata to kut jimut halaga donut barang pusan lpa kumno ban ya saida hilade na bangan ipi ka shintur bar ka jing star ya ka baki nong yele jong pi baro ken kinom la ban ya senia kaliang lane ban ya saj kaliang on aino ro ipi wadagi kimi gikpa badagi para badagi kor badagi lok bad ya kibana pi ken penyap kin longro ki bala isi ta ki briu baro na marga kerteng jonga hare iwe isnyo na ka klik jo pi inom jano da ka jiyane minot jong pi pin ripen em yela ka mansem to wong hashwa jong kini ki baro kan jakum ne hashwa ba ya ka tempel on penjot hado bakada madan hithiam uma unom shong lo ruma ka deban jasha kum ne barong pen yo sngo gitma kin don ki jingki jumai kin don ki jing yap them ki jing yap klam but kan nem sneo tim nem bu Jesu kren pendon kam ni kitin u klam kren na lari kani klam mi nungkong nung chap no ka klam wan nungkong nung chap no jing sha yo ye ne ka idea gar kom power kum ne na ka testament brim ki don arpotam me ki ro kom power ha ka be de bar ka jing penjot ka ba khra bat ki power ki ju power kum ne ar pau san teli ki passage ki lenong ki dekhot ki bakran Jepang
ki rukom pawar kum ni ngino mi pet kita ge arpo tam teli ngal jpani pitang we ar na ke kitab jong Jeremiah kalnong ke ba ar khandai ke khot khat nyo khat phra u Jeremiah tho ya ka shithi shaki kon Israel shaki jat menri Juda ke bala sha rimrau shari Babylon baru ong to phinom sha skor ye kinong ye thol pa balam ler ha Babylon kum ba phijunga ino thol pa lam ler man ba phidang don ha po Jerusalem namar dei na kane ga daw ba pisngap ino thol pa lam ler dei na kane ga daw ba sa rimrau pi sha Jerusalem ba kawan ka nem sniu kawan ka jiap them kawan ka khlam kawan ka jing penjot ka jing penyap ipi ba dei namar ba phim sngap igi ktin jong tura so kawan ka nem sniu kawan ka jiap them kawan ka white bat ye ka ril pen khi baro kwai bat kawan ka jing khi kitma so ujar mi akuran kum ni pondon kami ni kintin barang balai besaro kalau kum tahi ujar mi akuran bau ong dei namar ba phim ngai baka kawan ka thma bas kawan ka white lam kawan ka nem snew kawan ka jiap khlam ka pestilence kini ki kintin ka nem snew ka jiap khlam ki dei thik par ki kintin jong ki noi thul pa testament barem ka jingki itma ka jingki jomai kalong thik kum ha gi to gi por ka dei ka kintin ka language jong unong yi thul pa testament barem habau kren chapang ka jing penjot ka bakhrau man bagi keren chapang ka jingjot ye ka jing penjot ye kari haduk bakada kela kenja ki ju pendon kam ini kintin ka yap khlam ka white lam ka nem snew ka bashirkai pat ki thma pat ki jing bana chapang ki thma ke jing khi phalo ka duriau ki ju kren kumne testament barem to in ya chman khot arpho nrei ha bapin yo I ya ka Jerusalem bala ker tawer ya ka dagi pajepom kan puli biang haba pio I ya ka Jerusalem bala ker tawer ya ka dagi pajepom anda kumta ti pintip pagata ka jing penjot ya ka kalajan so u Lukas ukren shai ukren tikna syapang ka jing penjot ya ka Jerusalem ong haba pio I gi pajepom ya ki shipai bakin herthma ki Jerusalem to tip bagi jing penduk ika tip bagi jing penjot ika kalajan anda kumta kita ki bah Judea to kin ye phet yap shigilo kita ki bah preng jengka to kin ye kenriano bat kita ki bah ha ka ribri to kin ye lai psut hapo ka sorry to kin om lai psut hapo jengka na ba kine ki long ke sngi jeng ke ji penher keput ya ka ban pendep ya ki bela tho syapang ke jing penjot ya ke Jerusalem sangap kanoi pi ujar mi ai thulpa chapang ka jing penjot ke Jerusalem ha ka por jo haswa bos em Nebukadnezar wan penjot ke Jerusalem bat ka jasi syakumta wanus em Nebukadnezar bat penjot ye ka Jerusalem ha ka por jo par rimrau ye ka Juda sha Babylon bat haba u Jeremiah ukuran chapang ke jing penjot ye Jerusalem ha ka por jo u pendon kam ye kentin kita ke bade ban yap de white lam kin yap de white lam ke bai de ban yap de khlam kin yap de khlam ke bade ban yap de thma ke jing sha pom white lam kin yap de ka nem sniu de ke jing pam akum ta ter ter ke kintin ke bo u Jisu upenon kam ke de tik ku upenon kam Jeremiah u Isaiah haba ki kren chapang ke jing penjot de kri bar por jung Jeremiah ukran chapang ke jing penjot Jerusalem ke bade tang nyo postnem kepada tang nyo posnem baru Jisu ong ye ka bakum kene ke jiap ke pinyo so gi thama ke jing ki jomai ke jiap them kanem sniu u Jisu khot ikine bagre ke jing jinjar ba ka bangi ong nak tin ke si ke jing jinjar bkhra so ngan thupi ma ikine ko bahagapor jong Jeremiah ye ka ri Juda hagapor jing wan herthma us im Babylon ye ka ri Juda ka to kala deilepa ka jing jinjar ba ka bakhrau ye ka jaj pen ri Juda ngan ong biang nawar ka don kam hagapor jing jing penjot ye ka Jerusalem hagapor jong Jeremiah da us im Nebukadnezar ka to kala dei ka jing jinjar ba na ka benta ka Juda bat ka Jerusalem ka de jing jinjar ba bakhrau ta sangap ngan pulai serum ong ne kan long ke penher keput
halor ke Jerusalem ya ka ban pendep ya egi bala tho shapang jongka han recorded ya kita bala pun khon ba kita ba ai bunya kita gisngi namar ka shipa ba khrau kan long ha ta gari namar ka shipa ba khrau kan long ha ta gari ha jin sha kan ikin kata kamdei ka badei wala kamdei ba bakla han re ngis ko thu bakla sebab kadai belum kumne ka shipa ba khrau kan long ha gari ndera ha ta gari ladangi ong ha ta gari snyo kumba ukren shapang wai pat gari kadai belum kumne maka bible peren ko ong the tribulation in that land kajing shipa bakhrau great tribulation in that land kajing shipa bakhrau hagata kari ngan penipi de bible pray ngom for there shall be great distress in the land kandon ka great distress in the land kandon kajing shipa bakhrau hagri in the land not in that land in the land ka badai hagri kri yu ka Jerusalem bat kri chong ka judgment riu Judah so hangno ka jing jenjar ka shipa bakhrau kan long kat kum gospel Lukas ukren tikna bagade hapo bagade ke Jerusalem bagade hapo kani ke perthei jong ke judgment riu Judah now u Lukas u klem ong kade ke cara ke perthei bor khoi sangap u batai biang da ke ban chipo ong kumne kan long ke sipa bakhrau hagada gari bar ke jing bitar ha une upailang uno upailang Judah haga spas nem ke penungkong kalau ke jing jenjar kan wan ke jing bitar ke bakhrau halor ke cai penriu Judah kin kelon ro daga serti wailam kin kelon kini ke Jerusalem kin kelon daga serti wailam but on yalam merau yaki syagi kenja benriu baro kalau tik kumagpor jong ke jingwan Nebukadnezar ban rimrau ya ke Judah na Jerusalem sya Babylon kum taru uji sukran ong kan sawan biang kan sawan ke jing penjot ya ke Jerusalem saja sein pan but on rimrau ya ka syagi kenjaban riu snap ke jing jenjar kam dein mata ke kenjaban riu baro ke jing jenjar bakhrau kalong bet tang mata ke Jerusalem ong ke ya ke Jerusalem on ring merau syaki kenjaban riu baro kimot ki badana saudong jangki nang but kan long kepala yuk top ya ke Jerusalem daki gentle anda kumta on pendep ya ka ya tat anda on pendep ya ka ya jong gentle haga por jong Jeremia ka ya jong gentle kalong nyo postnem u Nebukadnezar wan baru rimrau ya ki kon Israel ya ki Judah kerpang syari Babylon baru Jeremia ong hadin nyo postnem pin swai pat wan pai pat bar kalong da shisha kum ta ki sawan biang sha Jerusalem bar gitei ya ke temple sajisen haga por jong Nehemiah kiwan pai haga por jong Israel kiwan pai ban tei pat ke temple tei ke kenro Jerusalem sin ki tei pat ke temple sin ke por jong Hagai pipule kitab Hagai so ngi inado tu ke por ki tei biang ini ke temple ke penungkong ke temple ke bala tei du Solomon khode ke to de ke ya jong temple ke penungkong ke ya jong temple ke ba ar ke de nado ke por jong ki khon jong jiwan pai jong ke Judah na Babylon kita ye ke temple tat ye gene ke jo temple kadon tat hado ke por jong Jisu kadon gene ke jo temple so sengap de ye gene ke temple baki yero kene ke brio kyong ni jing tenat ni temple da uji su ong kan jathik ko magisngi jong u Jeremiah kan jat sagisngi jo ban unwan kinwan ki kenjaban riu ki ban pen shitom ya ke Jerusalem ki ban penduk ya ke Jerusalem haduk berkalah kenja Bible pereng ko ong desolation kemut ke bakran Jepang ke jing penjot haduk baka da kalah kenja so uong kandon ke jing shipa ke bakhrau sangap Lukas uklem ong ke jing jenjar ke bakhrau berarti ong ke jing shipa ke bakhrau hagari kalau mau ngejing jenjar bakhrau perthai now but hapor Nebukadnezar hapor jong Jeremiah kaya jong gentle kalau nyo postnem mentau Jesuan berukuran ong tat kan on penjot biang Jerusalem nang ta kaya kan wan kaya jong gentle bot on penjot ya but kin yoroj but ki dan nyoben ya Jerusalem tat ndala pendep ya jong gentle thot arbusan
ki dak ro kin long haga sngi bat hau bana bat gi klor bat ga khando ke jing jinjar jong ki jaj pen riu ki da ya snolongo namar ke jing kerho ke durio bat ke jing at phelung to mentapa dulu ka soong Ukraine chpang ki dak ki bhabaneng baru ong gumne ka dak kan long haga sngi hau bana gi klor uklam ong ye ge sngi on pendum yo benai on pen kelas 6 leni on aja sha uklam ong ki klor menekin ha Lukas balai ong gumta namaru tip bakan long gumta naga liang jong Lukas tip tikna ba ye ge sngi on pendum u bana on kelas 6 musyong bai ka dak beneng hag sngi hag klor benai namar utip bakade kor kom power jong ki nong tho Bible kamut ba ye ge sngi on pen keladum bat kan lech ga black hole si junom lada galong gumta on don chu buri ban im junom 10 minit po lai 10 minit borok bodon ji im perthai ngine yap lot to uklem keren baya ke sngi an pendum upanan pen kelas na mus omai kan don kadak kamut ka badai tang ka jing rwai power jong ki nong tho Bible haba ki mut pan power jipang ka jing jot ka bakraw jong no no ri kamut de shisha baya ke sngi pen keladum upanan kelas na no baru ang bat haga khando ke jing jinjar jong ki jai pen riu kene gade gor kom power jong ki nong tho Bible haga khando kan ke jing jinjar kadon ke jing jinjar ke jai pen riu na mentan ula adep ong neneng ong kade ke jing jinjar jong ka Jerusalem mentapo ong ke jing jinjar jong ke jai pen riu kemut kade ke language ke chudai gor kom power ka ba pen ka ba mangiro hadu hani si menta habangi kwa ban penbang penthiang ye kom tho jingi da power bat ngira wad igi contain gi ban kham da dengi kwa ba kren pang jing jot ba ngira kwa bagi bri ho bagi pule kin ngotrem so kalong thik kumnero nagata ra Lukas ong kumta nagata ra Lukas ong kadon ke jing jenjar ke jaj jong ki jaj ban riu now kida ngolongo adagi haga khndo ong pile deng long kinong pule ya ka testament brim pinlap bon bagi kentin ka testament brim bagi kren pang ka jing haga ka perthai ni ka khando haba ujermia isya ki kren pang ka jing jot penjot ekari ki ju punon kam ni kitin ka perthai kam namut ka perthai borok we ka judai tang ka language jong kinong tho ya ka Bible haba ki power haba ki ruai power pang ka jing jot so ini achmat kita ngolongo namar ke jing kerho ke duria ke japul balai ke kerho duria namar gitu gi por kamdai kum hagini gi sim tahaba ka don gathma mantah gi don ki leng suñ gi beher no suñ hang to por don leng suñ don e ki bru ki yaj ki kamai ki ji ka business ka dei bai na ga wegri chi go haba ki yaj na wegri chi wegri ki yaj na ka duria da ga jhat da gi leng to mantah hado bentar ngi don hi ye gi bakum kini henre hagi to gi por kam don ka kali kam don ka like kam don gini ki ba ki airplane sejong ka don betang la ka de kam khiro na duriau la ka de ki thma ile thma kan gi taru ka kit ter thma ka ter boro hoj ka de be na duriau na ta ka dau ong ka jing lengo na mar ka jing kerho ka duriau bat ka jing at phalung kibru kedi yap le ra ba shifting bat da ba up longo ye kita e ro ke ban seja threat haga perthai ngarong biang pi threat haga perthai kam namut ye ka perthai boro ko we people ye ka ji penjot ya kiri ngalong ngayai ong si ong kene pinlap ka perthai kam namut nami ngi sat ngi satai ka perthai pelon no bonsin ka kren chpang ka to ka perthai jong ka to ka jat penri ha ka to ka jaka ngam ong ba kam don haba Bible kren chpang ka perthai ngam ong ba ka khlamut ye ne ka perthai ngaju batai pi ye ka ne ka particular perthai haba Yesus kren chpang ka jimpen jot ye Jerusalem ne haba ki notul pa kren chpang ka jimpen jot ka perthai ka khmat jeng ki ka long nam ta ka to ka perthai jong ka to ka jai pen ri kalong humta ngam ong ba kam dei chpang ne ka perthai ka bodon saudong jengi nami isap ngi kalau mandai ke taru tang bangi pe kerpang na benta ke jimpen jot e Jerusalem so bang perthai kam namut ya ka perthai borok we wala da kata kan sawan haga akhir ni ngim la ban len ni kata kan sawan tharai kan sawan le balai kam wan
namar ngayi bahkan lam syatahi tareh ba debat kini ke kadon ke benta ka bakran Jepang ke ban sawan kadon ro ke benta ke bakran kerpang na benta ke jat pen riu juda haga spas ng menokong ta ni ya shkma anda kum tati kini iu khon riu bon wani ke oba ke bor ke burung bakrau kala le si ba menda uci su umang syaka ege ban sawan ta ti haba kini ke ro kisdaman ja to khmet lagi khmat pat ya lagi khle na ba ke jinglai im jong phi kala jan tiulu keren ke parsi ki to khmi tho yu ding nam borbat ki kanja ding baro habagi khelung pio I bat pi tip nalade ba kaliur manta kala jan kum joro mapi anda pin yo I ba la ja kini ge gero to pin tip baga hima ublai kala jan shisang ong api kani ke pateng menriu kanom lek no tat nda la pendep ini ke baro ka bene mar khandau kin do no handai tin jinga kinom do no setia kani ka pateng menriu kanom lek no kane ka pateng menru menu kren kti jisu kren sya ka pateng menru yu sya ka pateng menru spa sang menu kong sya ka jat menru jura ong kane ka pateng menru kanam lek no now kidon ki jing batai kala le se badai ba le se kane ka pateng ga ban ha ba jing jar kala se le se bandai ha ga pateng ga ban sawan ka ba ha ba ga ka jing jar ka yai lama ga jing jar kala ban longum ta ha ngi pule yu Marcos par yu Matius re ladangi pule yu Lukas penlap ba ukren kerpang na mataga to ka pateng hang to kani pateng kanam lek no tat ndala pendep yang ni ke baro now ngam ong ba ujisu ukren pang ke bala debja re shap ngap ni to pi kadon ga wei ga jingja hadin sopos nem hadin majisu lek ni pertai hadin sopos nem kala manduna nagra khandiat hadin sopos nem hags nem ka ban nyopo kadon ke jim penjot ke bakhrau ya ke Jerusalem da shisha now kam de ke jim penjot ke bolong ke jim penjot ke ba hadu bada kala kanja hagasnem ke menyopo ke jim penjot bakhrau ngathrai udeus weu u patsha jeng ke himaro bagerte u titos u titos la dengan baklau u titos so kadon ke jim penjot bakhrau ya ke Jerusalem hagasnem ke menyopo hadinu Chris ya kejat penrujuda la penjot theo now umdai tang hagasem gun nyopo kidang ne hang ne hang tai kadang ne kejat penrujuda hang ne hang tai wat hadin ke penjot ka now de ga snem ka ba shispa lai posan ai da dengan bakla ka de spa ka snem ka ba shispa lai posan hadinu Chris hagapor jong wei unno us embiang u bertemu Hadrian hagapor jong lapan sapret ya ka jat penrujura par baro par so sisin kadai ka snem gon nyopo sisin pat ka snem ka shispa la busan la dengan bakla kadai ka snem swala busan ha por jong saim Hadrian now ngam tip lau jisu Ukraine Jepang kata lau Ukraine Jepang ka snem gon nyopo lau Ukraine Jepang ka snem swala busan ngam tip Ukraine Jepang kata tama ngatip katu kan ni kaya day katu kan ni kadon jing day ba Ukraine ong kan ni ka pateng beru kanom lek no kala le se banden da katu pateng ka pasngap utu por kanom lek no tat nda ka yoi pala penjot ke Jerusalem so hadin tang sapos nem katu pateng kam lek no ka khrempat lek tang sapos nem hadin bo jisum don ju perthai kadon ke jing penjot ba khrau ke Jerusalem kala ru bandon jing day ba kata ngam ong ba kadai be tang nam ta kata kala le se ban wan ru haga kala se ban long ru haga ege ban sawan ngim la ban len kita maru ong pin yo I ka dak khon brio sahib neng wan khon brio sahib neng kala ru ban long chapang ege ban sawan hereng ni thupi kumba ka long haga ege bala debja kum taru kan long haga ege ban sawan so habangi pule Bible chapang jing jar ka bam don ju ni ka perthai u Lukas habo kren chapang ka jing jar ba ka bakhrau uklam ong kade jing jar ka bom julong menu bat ka ban om long syuk lono uklam ban kam nektin Lukas de Matius baru Marcos ba ong kade jing jar ka bom julong menu bat ka ban om long syuk lono ngan klipi balai Matius Marcos ki ong ka jing jar ba ka ban om ka bom julong bat ka ban om long lono lada piyo I ker kombata jingi kelong thik kum ka jing penjot ia ka Jerusalem ha por jong Jeremia
u Jeremia jong ka de jing jar ka bom julong mono bat ka bom julong lano ro now ki pendon kami ki tin haga ta dur ba ong haba ki ong gumni u Jeremia ong gumni haba la penjot haba on penjot u Jerusalem ong kan om long show haba Ukraine pang ki penjot de Edom penjot de Tyros Jeremia Ukraine pang ki penjot de Tyros ke Tyros uang kam long show lano ro u chubron kami ni kitin namar ka de jingjot u khrau Hari ju ong kadai jing jenjar ka bom long lano ne ka bombat julong ki kremong ta ka bombat julong hari bele Matius ong kam julong bat kam long syoro lano ro haba pi page pat ye consequence ye ka result kadai jo kumba ka jot ke Jerusalem ka por jong Jeremia kum taru ka jot hagsem kum nyopau ka jing jenjar ka bakhrau sa pi ka jing jar bakhrau ka bapalat ye ka jing yap amdon sho ka jing yap jenjar ka bakhrau ka bapalat ye ka jing yap hi ka de jing jar ka bakhrau nan tu pi hau apostol Paul ha ba kilen themau yu ha u marwai ka de jing jenjar ba ka bakhrau namar menta tip bon kut don wei briu u bagerteng William Tyndale ki thang im yu ha William Tyndale ha ka spasnem ka ba ngam bakla de spasnem ka ba khat sao khat san ai uneu briu translate the Bible but ki khot the Bible ju de William Tyndale Bible menta ki thang im u ha uneu William Tyndale em kam don sho jing jar ba ka ba khrau palat na ta namar ki thang im u de ha Stefan ha kam apostol ki len themau u ha do bo de yap ha em kam don sho jing jar ba khrau palat na ta ka de to jing jar ba khrau haga kam jog yap haga por jang apostol waru apostol Paul sha teru sha bom sha yigi to ke bala dep hikai mana kane usha be thong hos im aritas baru ong lapala iminga na kane ga skylight bala pen hirenga ga to tukri bat ngalai im na khti ju kala long lepa ga jing jar ka ba khrau yu so bangi crunch pang ga jing jar ba khrau bangi pej ke ida ga jing jar ba ke ba khrau pipule philap kandon gi thma kandon ke jing ap them kandon ke pestilence ke kan nems new kandon ke white lam ke jing penyap ye ga ta tel ha ka history jo khun bri ta pateng hi ta ka long ka ja kum ta hi pateng ha ga perthai ha history jo khun bun pateng ka long kum ta habang perkhat ini ke ka thong ga bang akwa ban keren kalong bangin long ki bri bo perkhat bangin pej ki bangi de man pej nek tin bulai om man chui mutur sini sta no pinom ta kum no pro pang ke kitab ji pa ngin sa po kitab ji pa lo bi ini po ta hari shwa bangin po kitab ji pa no mar kitab ji pa de kitab ko ba ka ba so trim ni shisha wan pule da bon ki ba not an pule ka re ngam ini po ta kam long ko mangimut tau haba u Lukas Ukraine pang ke jing jar ka ba khrau Ukraine baik nda ga Jerusalem ka jing jar jong ke Jerusalem bat ukhlem penon kam kitino ka jing jar ka bom julong menu bat ka bonom long sho lo ngap la da ka long kumba ka jing jar ka bom julong menu bat ka bonom long sho ro lo ka jing kli ka de gini balai u Lukas ukhlem ong ta so baklau Lukas no klem bakla so baklau u Matius baklau Markus no gi klem bakla ngi don kam bas ngotho ya ka konteks ki language ki kentin bagi pendon kam da mut pakam julong menu kam da mut bakanam long la no haga history khon ben riu kala ja haga to gari ka bakah ketip kam julong kumne menu bat kam long hiru la no haba penjot di keri chong ke tu jai per riu haba penjot di Babylon ketip ba ka ni kam julong menu kam long la no